ngiyo i lomba ki YouTube jong ki channel jong phi ki bapher ba nakaliang jong u menteri sumut menteri ba person tensong uong ba kini ki artli kisnong ki hap sha Assam te naliang jong i kaseng bangi ko man pensai ngathai phinde man kamau yo usnap ka khnai spa san phuai kadai khopor ba phya ek ni ki council autonomous council jong ka United Khasi Anjantia but ka Mikir Hills angtu ya ka kot yo isai bala tho ba ya ka nik partition jong Mikir Hills kaya syakmat jong umat kabadi kawa ban poi kawa jong umyam kabadi syati kitan syakmat umat laper te kini ki kamdei kajing baklaru kamdei arpu artli snong kidon tang kumba khat pratli snong kini khat pratli snong da ka bor jing sha klon ban encroachment kila panhap no syapo ka blok 2 te kai ka bang aso ban ong ya u sembut menteri rong ba ka kruak ka basai ngatrai pidon kam ban le humok bapatam ya ban pule bhai ti kot usnem ka knai spa san puai amar ban shuong ba kini ki snong ki khat pratli snong ki dei badon sha Assam kalong ka babakla namar ba kamdon kanu ka ba ki development ki ba ba ka Assam ka shai ai shte ki thad but hadu mentaru ngiu i ba lada ki donru ki katu kanne ki bun ki bangi ngiu i ru jong ka meklia ka don but what ka school jong ki suru ka don hakte po chatalong te lada ngi pet yak kum ka Mikir Hills hoi ka don kata ka jing ai po snam ka knai spa san puai lomba jong governor ba yakini ki chaka langat syapo jong ka Mikir Hills henrei larbi pet ba kum ka jing tho ban yo iru ba ka don bala mention tu ka dei syahmat jong umiam tengah try bangin ya keren tang malai jenhau ba kini khat pas tali kisnong kidei syapo jongka Assam kalong ke ki bakla namar ngan penkenwa biak bat ngatip ru lomba kiru teman ki bangilai kundu nadu kisnem menswa ki ba khat san snem khat ar snem ei kila juong ba kita ki kot ki blasain da kita ki governor apor phya ini ki autonomous council kadai ba claim ka concern lani ka will jong kini ki pai ba khasi ki jugi ki bodon shite kisnong te la phi sutu ya kata bat lada phi ong ba kangat sha Assam phi de kli shona ki pai ba la ki pai ba ki jongi ki khasi ki jongi ki kwa mandon sha mekliane ki kwa mandon sha Assam kata kadai ka jingkli ngabu shu ba pastun tensong ba don kam ya phi ba phile humok don kam ru phile sha po fil phile sha umat phile sha umtli sha mandon bang bat kumta tater ba phi sutu ba ka will jong ki breu nadu shwa ka knai spa san pueru ki dei ki bakwa bandon spo meklia bat hadin ba pia tho it ki kot lomba ju governor ru ka knai spa san puai ban perngat sa Mikir Hills ru ki pai ba no shrong hangtei ki don ka jimbitar bat ki don haji hele hadu menta meneru ba ki kwa bai bandon sa meklia bat ngano pi ki pai ba nadu tiksnem hadu menta kim khamsong klikti bat ki yakun bai namta ka hok ka jongki alor ka border oppose ka ba ngila kelilang no disiru ka ika propose naliang jong government bat nakaliang jong ka district administrative kapni bat kumbang ila yo jingtip ru lemba ka jingkran jong ba perston ba ki BOP kin push for right torso bat syapo snong tharang te kibreu nakti snong kilapon paul pa ya ka jing bitar ba kim kwa ba kin don hakti snong namak di snong ki ba shongsuk shong sain henrei ki sunjuk ki ba snong jong kini khatpritli snong ki kwa ba kandon syapo umat bat syapo umtli te naliang jungi kum kaseng ki siru ngi ai ya ka jingkershan ya ki sunjuk ki ba snong henrei bat haju opor ngaso ban balada kwa banbu syapo right terso syapo tharang henrei umla banbu sya umat lani syapo umtli ngaso kalong ke iki babakla namar baka Assam menta kala don lupa hapo ki BOP kala don hapo umru kala don hapo madan ungwang kala don hapo umat umlaper te kini lightly kala don lupa nagaliang jong ka Assam hari nagaliang jong ka meklia ka kwa banbu syabar jong ka blok 2 ka bade syapo right terso bat syapo tharang te lada ka government jong ka jela ka jungi ka shibkhia umdei shu banong tang arteliru da ka banbu bu hadu sandu teliru ki bade si thain madan umang ki bade syapo umteli ki bade syapo umat umlaper ki bade hapo jatlong bat kumta teter balada don kam
ya kaman power lene dong kam ya kinong tre ban krishnai te kikam bakin sa ban tolong ya ka BOP liang jung ki dokhat ki jungi ban pora yung tung ki kloi ban tre mon sobha ban krishna wat ong ban ap pahararu na liang ki dokhat jung kaseng hapo karat nong tung wat hadisik wat jelai bro huai ilong ki bakloi ban don ban talang ki nrei ban ong pat ban bu ya ka BOP hapo tarang bat harai terso kalong ke ge bobokla bat kam nam gan kanu kaban ai jimun toy pai ba no shnong sa te than ba ya ka jingdon ju ti BOP ba la ring kran ha ko mol snai oposu mau pi kini ki jaka kim de shu ben long tang ki opos kala de ben kala ki police station ba ki man power ki de men don om dunai ki lai po sa pongot ba kin su thu ba ka ika kamram go ju ki ba ki don hapo ki khaput ban ai jingeda ki pai ba seti ki than ba la da ai jingeda kum kan ya jingjia po umsau lum darbar lada ki jinga ka lada ka jing ya step jong u border magistrate bat jong ka opos nang tai mathai kan don kanu no ka jing threat jong ki tu ki pulit Assam lane nak po jong ki state forest Assam benon threat ya ki shadu po ki shlong hapo umsau lum darbar